haga por bengalio ya ke jing pentip nang skenteri bani simen talem ha kaban kren haga ni ke janmet ngau ngablei ke ka kubor kabau syakri ber jonge udon ban kren haga te ke janmet namar nganom long ru kotrai ngalong tangkung tau mau betelun bat ngam dei unong pule ubat bit bat ubat syampang kenra ban yeng haga met ka badongkong bat ban yeng ban kren ya ka ken ka chongme haga history jong ka balang ngadon ka jing kmiran ti ya ka ban yo na ki riurang ba ki bala jumalen ban kren hakum kine ki jing seng ki bakerbang don haga daga por ka bakum kata hanrei haga mga pai syagak ten jong blay yoi yagak ten jong blay na kitab jong Joshua ngalakra yaka bat ngau kane kam ya hak bangan Quran haga ta lese ngabar syang ban pai daga we bat ka kitab hanrei kata ka kitab kam ya lapsu yang bangan yo jing syai ban keren yaka ngangek bakani kalong kamon ka jong blay ban pengken mau yang i kong ka sarkil haga daga janme batkat banganang pule haga taga por ngalamu duru ya kata ga balang ublai hamdari ngala berkhan ya akung kata ga briu kabala shong khanrao bah bat kabala akme ban yo iki khon kan thai bat khon semrang kiba bahabriu bat kiba donakor bat kiba kongo bat kiba shashkor ya ki kai ga kami Bagaimana mudur ya kata ka balang ulai hamdari. Kam dai su ka bakhanrao. Kala dai ru ka por ya ka bangkit ya jingkit ka bakhia. Banlong ka briu banlong kami. Kam dai ka por su ban lemon. Ka dai ka por ban sim ya jingkit kle. Ban pek ya jing dap ka jing biang jong ikul. Ban pek ya ka koi ka khia ki khon ban pe ya ka jingnang ka jing start jong ki khon ban pe ya ka pang ka sitom jong ki khon kam dei ka basu ya ka kemi ban ong tang bala long kemi te ngala kemen bat ngayo ban song bat ban pe ya ki khon kiriam kat pemon ka kemi ka bakum kata kam dei ka kemi ka babha kam dei ka kemi ka babak skau bha Yau play, hanai ka kami ka sim ye jing ke play, ka pas ngau bha yau play ubaka syakri. Kane kalong ka janmet ka khubor ka babha na ka banta jong phi ki prabangai. Ngala kali ya urang ba basong hagane ka suki ka bangai song ong katno kane ka balang na do ba phi la da che ya ka jing dak nyo husnem ong manta ka la dak pha husnem. Kalong ka kami kabla Khlain bat kabla dapura ka rata ka babiang bat ngai kabla don ki khon ki bala pura hak jilong prakhat lada dai hagani ka kam do ka jongi ngin yo ka kami ka phra pheo ka dai ka Islam hanrai ka ba trot snem kanam la ban yo ya kata hanrai ka balang ublai hamdari manta kala yo ka kami kala yo ya ka kerteng kami bat kala don ki khon ki ba pura hapo jongka ngangai baga balang kam dai ban shopping kabalang ka dai ban pengkhlain yala de ong ka kitab jong Joshua ka kitab ka bal pule hagne janmet kaya rap yangi ban Bashlur yala de ban ya syafrang om ban kenrandil ka por ban ya tre ya ka kam ka jong play kam dai shu ka por ban shopping ka por kabangin yan syakmat bantre ya kakam ka jomble kapor ban pangkentang yala de Tangba ngilong ke ba Khlain haga jing syakri yo blay para bangai bai ha trai jisto nyai ngo yo blay bang yo ikana ke jing seng ka bakum kane ka jing seng ka ban pansa jing kan mau yani kom ka history jong ka balang boleh Amlari bat ka Circle Amlari block away kam dei yangi ban ong bang la yo ya ka Circle ka batmai
Ngen im gumba julong manswa hanai ka por ka bangila Khlain katno hanai nang yai ban Khlain yala de ban syakri yo Khlain ban penmi ya ka por ka baju don sisa ban Khlain yala de ban yo bonsa ya ka jing pulai ka tim ka jong play si de khot siski ban long ya ka ban pulai ar de khot siski man ka por la don way briu uba grand ong ba ka jing pulai ka tim jong play si de khot siski ka ya rap kumbala di yo o doi kap sol doi ban Khlain ba phin yo sneu yang jing Khlain jong ka be ka jing pulai ka tim ka jong play ka ya rap yang ni ban Khlain ka ni ki por ki pamenta ki briu ka la trot ban pulai ka tim jong play bat ki pek ya ki social media ya ki kubor ke wan na ki we bat ki klet ya le de ban Khlain ya le di Joshua ha ga de ka por ba play ong yo ko Joshua o ko non Moses ulayap ngala kula ya ki ban ayakari ban pun yo kan ti ya ki to yang to le to yang ban pun Khlain ya le de Joshua amde Tangba un yak shiliang ga Jordan anda un poi ha Jordan on shongklik di hanto namar bala kemen bala rangkang yawa Jordan hanrai play wong yagine ke kanten yaw Joshua yagi put kisam ki bau play wong yo man like shashiliang ga Jordan baru ne upailang ban pun yo kan ti ya kari kata kari ka bakin yo ban lai shashiliang ga Jordan ngan pule nang ba kan yarap yangi ban ken mau saya sen na ko ban pule kan ne Moses shakri jong na yap namar kata to yeng to le bat me baru ne upai ba baro isha kata agar hi bangala ai haki hagar hi haki khon Israel kai kat kajaka baro baga pojat jongpi kan yo ya kata ngala ai hapi kom bangala ong how Moses nado kari klau bat uneu Lebanon jen hado kawa yu pratis kain kari ki het baro hado ka duriau syabhang sekni kanlong ka pot jongpi onom don uwei ubala banyeng hakmat jongme baro kisni karta jongme ublei kular ya kata banyo kejat kakam jong Joshua bat ikhon Israel balai yok jat baro kini ki pot kisam kakam jong u Joshua kalong ba unang pangkhlain yala de ban le yok chat ya baro ki pot kisam jong kani ki ri ke ba blay ulai ngaku aban bon pai haga de janmet kalong ya ga balang badika sarkil hi baro go way bang le yok chat ya ki balang baro go way kam de yang iban kemen tang bangil yo ya ka sargil ka batmai ka kamram jongki nong ket kam bat ki longkmi bat ki khon samla ka balang ha ju ka por ban le yo chat iki balang ka jingok chat ya ki balang kalong ban le pek ban le khmi ban le vat ya ki man sen ki ba kordor ki ba ja bat ki ba tlot ban nang ya ai man sim lam ha ki jing ya dai bat ki jing shatri yo blai ha po jong ka sargil ka batmai Ong ka ten jong blay wat ai bagane ka kitab ko hukum kan jano na ka suntur jong Joshua kalong yangi hukum ju ai bagak ten ka jong blay ha ka suntur jong i kinong kit kam baga ka suntur jong upayang jong try bagak ten ka jong blay barabor ngin penon kam ya ka ha ka no ka por ka ba e don kam long yangi ba ngin e no yaga kien ga jong play what ai ba ngen pai shagamon bat shagad yang
kine ngin hit yalade hagi kam ki bangi treman ga por yade ki tai ki basaka diang bat ki basaka mon kilong ki jeng bang kyang ban penthot ya ka jing syakri blai ka jongi para bangi ek hau trai jisu ka jing ban ken mau hagane ga por na ga tien ka jong blai Nang banam slam nganam ko ban bat slam ban kuran sibon ga por hagan ga por ga kwa ban kuran tangkat to kan ni kandiat pau minute bat ngan bengkot atat ka hagan ga khumor ga benta ni yo i ya ga bau play ukwa ya u Joshua baun pon don kam man bapor ban kren ya ki khon Israel hagak tin ka ban yalam jimot ya ki bakin tip yo blai banam pan bitar ya ki hanai un pan sneu bhai ki ya gak tin ka jong blai nang ba kin nang ban yat hagalanti bat kon jo hagan ka bor yo I anda gini ki rangba Israel kilio ya u Joshua baun simti ya gata kam kumunong yalam la ong hagada khot ka bakhat riu kumne ke kila ya thu how Joshua kila ong ya baro bamela hukum yangi ngille bakat syaga bame pha yangi ngille kom bangila snap yaw Moses hagi ai baro kom tangin snap yamero tang baut rai play jong me on don rangkat bat me kom ba ula don rangkat bat Moses kabamot haga jing im ka chongi kom kinong but ke jong trai nginom dai ban klet ya ka kem ka jong blai haga ba ki khon Israel ki yo I ka jing don rangkat ka jong blai haga dur yo sao ba ki kamba ki bau Moses baru blai ule na ka banta jong ki kinong son seden ka dur yo ka don hakmat hanai haga bau blai don rangkat baru Moses ka dur yo basau kala kat arliang ki kwa yo Joshua haga bikin rangkang ya ka Jordan ki kwa uban yo I ya ka jing don rangkat ka jong blai hanai kat ki bau Joshua ong ya ki kin kong ban le kat chabo pha ki kloi ban le ha ka jing em jong ki ha ka bil shania ya ta ka jing em ka ba ki kwa ban yo I yo ru bau blai don rangkat Tangba u blai don rangkat bat me ngille ya kata komba u blai ulo don rangkat bat Josh bat Moses para bangai yo trai jisu kane galong ga janmit ha ka bangin yo ban pelai jimot ban peng Khlain yalade nonggong ban peng Khlain yalade lamdangi peng Khlain yalade nginamla ban le bahaga bengi kan du ya ki hari don kam yang ban ai ban Khlain ha ka bopule ka ten jong blai ni don ban ban Khlain ha ka jing ya dai bat ka komiti ka jongi ni don ban ban Khlain ha ka jing ya imlang ka salang ka jongi ka man ka sngi ni sngaw yo blai ban ka sngaw tanat lo ban phai ha ka ni ka jing seng ka ban kong la don na ka tin ka jong blai ka ba ong u talai u balai bot ju de kot sen ka Circle ka jongi hang ni ka don na ki lai bot ha ka to ka sngi ngala pek bnia balayeng ki rang ba layeng ki long kumi layeng ki khon samla hakmat jong blai bala pang kantang yaki ban ya trailang laga long kum ta ngangai kam nam don ka jing ka bala ban pen pep yangi laga long kum ta ni don kum tao talai balai bot kik long pa ke long kumi bar ki khon samla ki don ka jing ya trailang ha ka ju ka jing mot ki jing baro ki bang yo I ki kmat do jangi ken jakot sian ban ni la ban yai chaplang baman onam la ban pentot ban penwet yangi haga por ka bagi nang ri ki jingri lada utelai udang sa satang sibut katala artetin bau masi no ujingri un lailan hanrai ha ba yo I gum ta lawan ra da ki telai ki batmai bat ka khathiau ba badate yo lai tali ki bot lai bút cái bông lai tali ki talai lagat thiau ka ju bat hang ta
lada te onam la shu bandekut ka jing ya tere lang ya ka kam ka jong play ngidon kam ban yo ka juk ka jing mot ban ya tere lang ko ki para bangai ha ka balang play hang ni ha ka sarkel ka batmai ngidon kam ban yo ya ka jing ya tere lang ka jing ya tere lang ka jing is ka ko jing mot lang ka jing ai jing mot lang kan ya bangin job ya ki jing baro kena ka banta kan ka por ka ba kentang Joshua hagi kitab Deuteronomy ngilio i ka lanong kabalai phô sao được hot kaba khandai hashwa ya ka bau Moses sung yap laong kum ne baru Joshua hononon ula dap dong mon sim ka jing start nabau Moses ula la bu ya ka ti halor jong o bat ki khon Israel kila shashkor yo bat kila le komba utrai ulak hukum yau Moses kajing bukti kajong Moses sau Joshua kalau kajing ai pateng ya ka kam ban play ban yalam ya ki khon Israel ban yo kan ti ya kari kajing pengkentang ya ki nong kit kam Hakan ke sarkel kadai kajing IT pateng ban tre ya ka kam ka chong play ban pen im ye ki man sem ki bakata para bangai pa i how try jisu shwa bangan shong hagan ka pon ngakwa ban bu yakini ki kantin to pang Khlain ya lade bak Bashlur ba yagi jingmot jing perkat Haga jingga trei ya ka kam ka jong play. Tena ka banta ka buram ka jong play. Layon yo ban ka khura ka banta ka de ka janmet. Kom jo na ka banta ki paraman se im ke yo sneu ya ka de ka kubo. Na ka banta ka buram ka jong play. Amen.